U Chief Executive Member jong ka JHADC, u Ma Thombor Shiwat, u la ong ba u dei u briew uba ngeit ban trei da ki kam, ym da ki ktien, haba ïeng ban ïada ïa ka budget speech jong u, kaba ym shym la kdew ïa kino kino ki policy treikam ne mat treikam kiba thymmai, kumba la shah kynthoh ha ki MDC jong ka liang pyrshah. U la ong shuh shuh ba lada pynmih ïa ki rukom treikam ba thymmai ne ki policy treikam, kan shu pynheh pynban tang ïa ka jingdona pisa jong ka budget, haba jubab ïa ka jingkren kyllum ne ka general discussion ïa ka budget ha ka dorbar mang tyngka jong ka JHADC ha ka 27 tarik Lber. U Ma Shiwat u la ong ba ka Executive Committee kan sa pynkhreh ïa ki concept note jong baroh ki tnat treikam jong ka Council, bad kin sa wad ïa ki lad ki lynti kumno ban pynmih khajna, bad u la kren shai bha ba u pdiang ïa kino kino ki jingai jingmut na baroh ki MDC kynthup na ka liang pyrshah. U Chief Executive Member jong ka JHADC u la ïathuh ba ka Executive Committee kan pynthymmai noh ïa ka bai pynthymmai ne renewal fees na bynta ka trading license bad labour license, bad u la ïathuh ruh ba ha ki por ba la leit, ki don ki waheh shnong bad ki dolloi kiba ai jingïada ïa ki nongtrei bar jylla ha ka por ba ka Council ka pynlong ïa ka jingkhynra. Wat la katta ruh, u Ma Shiwat u la ong ba ka Council kan sa pynlong shuh shuh ka jingkhynra ïa ka labour license bad trading license, khnang ban pynbor ïa ki nongtrei bar jylla ban wan shim trading license bad labour license. Constructive idea. Basket, sngewthuh ïa ngi, dei bynta ïa nga samen. Hynrei ïa to, u present ïa kane ka budget lyngba kane ka budget speech ka ïong nga. Ïa lehse man ko ka speech kaba ym em sngewsuk ne kaba ym em sngewtynnat. Namar nga man uta u briew uba em kata ka jingngeit kaba i kam kham jam ki ban ïa kti. Kam em kam sngewbha u pynbang lane u buh ki jingkular shibun ha kane ka budget. Lane u buh ïa kita ki mang lane ki provision kiba bun jait ha kane ka budget. Tang ne daw pynheh ïa ka deficit ïa kane ka budget. Lada heh ïa ka deficit leh, ïa lehse poi pynda i hi u kylli, lane pynda i hi u beit u pyndoh ïa kane ka budget. Te kan te daw, Uta Chairman Sir, nga sngewbha lada em kam kiwon kiwon ki policy matter, lane kiwon kiwon ki em kam u khreh ka Executive Committee, na ka liang ïoh i daw rah lane daw buh ïa ki concept note. Daw shna ïa ki concept note ïa kawi pa kawi ki department, ïa u pynkhreh kam, lane ïa u khreh ei, lane u buh ïa ki luti ki lad, wa kamon u pynmih lane kamon u pynkhlaiñ ïa ka jingkam ïa u council na ka por sha ka por. Hosket kaba da ïoh phi ha kane ka budget phi ïoh phi da em ïa ka jingmang neibynta u pynkhlaiñ ïa ka tourism. Hosket kata ba man ne, kata ba jubab u em shat ne. Hosket haduh kata u em u identify ïa kita ki tourist spot ïa ngi ha kawi pa kawi ka thaw. Hynrei kaba man kata da em ïa ka jingmang. Kaba ïoh phi da paw ha ka provision ïa ka budget. Wat da em ka jingthmu ïa ngi u pynkhlaiñ. Lada em ka jingthmu ïa ka Executive Committee u pynmih fund lyngba kine ki tourist spot. Ki daw pynkhreh kam bad ki daw identify mynstep mynkawi. Mister Chairman Sir, hadien ïa to wa ka market department ha Hosket, shibun ki wa kane ki department da pyrshang ïa u lad, da pyrshang ïa u pynkhreh kam. Hynrei ki wa sngewsih ha kine ki por ong dang bun ki ïaw kiwa em ha kane ka locality ki ïa ngi, lane kiwa em hapoh kine ki thaiñ ïong ka Ri Jaiñtia ka ïong ngi. Ka Executive Committee da approach ka lane da kwah ka pynkhreh kam, ïa la u ong kam ka nuksa. Ka ïaw seng la. Ka ïaw sor, lane ka ïaw tiap, ka wi u ong ka buh. Hynrei haba ka Executive Committee kwah ba pynkreh kam, lane kwah ba buh kam ka bynta ba pynman salonsar ïa baroh ki ïaw. Hynrei chem ni ban pynman dor ka jingïapyrshah. Ka jingïapyrshah na kine ki nongïalam jong kine ki ïaw sor. Ka jingpyrshah wan dor na ki nongïalam jong ka Seiñ Raij. Ki nongpyrshah wan dor na ka jingïalam jong kine ki ïaw ka ïaw. Kane shi bynta pynpaw ïa kata ka daw. U klam ka da shuwa. Hynrei u ïoh ïa kata ka jingïaleh, ka jingïapyrshah ïa ka council. Na ka liang ka market department da em ïa ka jingïapyrkhat, da rai da ka CEO u leh ïa ka enhancement. Neibynta ki bai kan, ki bai ka chna, ki bai store, kine kita. Hynrei hapdeng kine wan ki jingïaleh, wan ki jingïapyrshah, wan ki jingïapyrshah. Wa i ym pdiang ïa ini, ym kwah ïa ini, ym kwah ïa u ïa ini ta. Neibhah na ka Executive Committee kwah ba haba leh ïa ini, ym neibynta u myntoi ïa nga, lane ym ne myntoi ïa u em charge, lane ym ne myntoi ïa u em charge. Hynrei kwah ba ka mon u pynmih fund, u raise fund. Neini neitai jong ngi u wanrah ïa kata ka jingïoh bad ïa ka jingïoh. Te Mister Chairman Sir, ha jingïoh ba kine ka mon ka long ka mon member ne wa em ne em ne ka jingthmu jong ka Executive Committee wa review ïa kine ki monetary ni. Oske ka mo jubab ni na ka jingduli. Kane man ka Executive Committee i da i kita ka jingïaklam ba ka em i da ka jingmut ka jingpyrkhat. Wa mane da kane ka budget i waroh u pynkhai im biang ïa ka wi pa ka wi ka cement plant. U set up ïa ki monetary gate in each and every cement plant. Khnang ba ïa u ïoh i ïa ka jingskhem haduh katwan ki raw material consume katu ki plant katu. Te lada man, lada em i kita ka jingskhem. Hynrei oske miulen ha ki por jong u da Executive Committee da buh ïa ki rules, da phah da ha kawei pa kawei. Hynrei nam ngi tip da i da u mih ki jingpyrshah ban na ki briew ïong i, lane ki jingpyrshah ban na ka sorkar, ka wa thang lad i, ba u leh i ïa kita ki luti ki lad ba ka mon u generate fund i, lane ka mon u thuh i ki luti ba ka mon u ïoh revenue ka council ïong i. Ka kata ka por na ka liang ïong i, i u lai da sheptieng kam wa da awei pynne wa kine ki monetary gate waroh u pynim biang ïa ki. Bad ïa u mat ka shi bynta ïa u lait kata ka leakage, lane ïa u lait kata ka jingthok ka jingshukor na ka cement plant ïa ka wan ka wan ka jingpynemkam ïa ki. Hei jingïatoh wa ki raw material. Hei jingpor la, Mister Chairman Sir, hei jingïatoh wa ki service license. Oske ka ma ka daw Honorable Member ne, heh kane ka provision neibynta kine ki service license lane buh ki jingkylli. Man i kwah ni le ïoh lehse em ka jingma. Em ka jingma. Ka wa ïoh daw ki license u phim ai. Mister Chairman Sir, ko. Nga mut i wa ïoh u dang pynbun ïa ka service license. Hynrei em i ka mang wa kat kine ki license ki da issue ka office. Dei bynta kine ki don driver. Dei em jingmut ka Executive Committee wa u enhance ïa ka renewal fees. Bad enhance ïa ka dor ka mut. Bad em la ka jingkwah na ka department. Wa ka man kata. Ma u khiraw na ba ïa ki dkhar ki wym em license, ki wa kreh ha cement factory, ki wa kreh ha ni ta. Wa u khiraw ki bad u beh ki. Bad em ki jingkyrmen man da beh ki, man da shah ki u beh ki. Daw wan, daw shi license. Da man da wan ki em ki jingkyrmen. Wa da pu. Hynrei sngewsih kane ha ini por ha pyrdi kane ka August House. Bun ki non-tribal ki wa da lai ki rawi. ha ki shnong ki thaw. Lane ha Radbah, lane ha Sukino, lane ha Sukna, lane ha Nongbah ki thaw. Hynrei sha ki ïoh ki report, man la ki beh ki, man la ki beh ki, wan ki waheh shnong, wan ki dolloi, wan ki NGOs. Ïeh hangne, ïeh hangne. Kane pynpaw ba ïa kata ka jingshakri ïa ka council. Ong ta ong i step, i leh ym leh ka council ini, i leh ym leh re ka. Hynrei man leh leh i leh, nadien nadien em ïoh khana. Ïoh lad kine ki khan. Wa khana, u ong, i da dep shu ïa kane jingteh, i da dep shu jingteh. Kane pynpaw ba ïa ka jingshakri u tip ha kane ka bynta. Wa em ki nongtrei kam lane em kiwa back up ïa ki dkhar ha ka East and West Jaintia Hills jong ngi. Wa u dang ïa wan ki lane u kam man la shi bynta kam ki jingeh bor ïa ki. U nang ïa u, u man te ki nongtrei du bha. Nga nong ka te Mister Chairman Sir ha ka por. Na ka liang jong nga em ka jingkyrpad. Na ka jingkyrpad. Kamjooh, chuh chuh kwah u ïa ka jingpynshai ha ngi. Dei bynta shi klur ka provision. Wow thied kali. Nong Modi ka wa ka la win honorable member. Ma Korea. Nong Modi. Wa kane ka shi klur ko da buh i ka provision da buh thied. Mem ki jingmut. Ni ma hoi hapoh i, ma katkam u man katte. Em i ki kari ha kane ka council jong ngi. Ki kari ïa nong, ki kari ki wala, 100 snem sha dei, i rtai. Te mi ki kan ka jinglong ka jingman. Boi ha wan wan ko. Daw si. Ni ma daw du le lem ni di na ni di le. Le lem ni hap di. Ka jinglut. Ïa u ka jingpynshna ïa ki jinglut. Poi la se daw em te. Man da em ki jingduna ha ki kari. Te kam ki te, kam ki te ki hapoh i. Kani ki provision. Ïa la se, ïa to jia kam ki te. Mister Chairman Sir, ha ki to ki jingpynkhlan ïa ki aiñ, lane ki jingtipmit ïa ki bor ïa ki shnong ki thaw, lane ki jingtipmit ïa ki kur ki jait, kam da raise pui ni ka honorable member u ma Prin da ong. Wa to tipmit ïa ki kur. Oskep, ka u man katte. Lada ym reflect i ha kane ka budget speech le. Hynrei ka u man katte. Executive committee da la aiti le. Da kren ka, da tip i, da waroh. Da phah i. Sha waroh ki jait kur ki em. Hapoh kane kane Jaiñtia jong ngi East and West. Da phah i sha ki, wow submit ki. Ki ïa ki jait kur, lane ki ïa ki jait kur kiwa em ha kane ka jurisdiction jong kane ka council jong ngi. Sir Chairman Sir, ha kine ki por na ka liang nga pynpaw ïa ki jingsngew khamtam ïa ka state government, to da ïoh ïa ka jingemkam ïa ki jait kur jong ngi ha jingïatoh wa ki ïam. Oskep kam ïoh ïa ka ïam siang ko da sah teng, ko da sah tanding ha kine ki por ko da dep. Hynrei ka u man katte na ka liang ïong ka sorkar da ïa ka ki ran ïarap. Bad kat ka u man katte ka ïam siang haduh kat katte da lai san sa ika. Bad em i jingkyrmen wa neibynta u pyndep wow chna ïa ka ïam siang. Ym slem de da ïoh ka state council ka u pyndep ka. Te dei u pyndep te dei. Sha u ïa ka state government. Da ïa ka lad ki jaka. Da kut ïa ka tendra ka. Da pynkhreh ka ïa ka poisa. Ym na ka poisa ïa ka state council. Ri ka poisa ïa ka state government. U pyndep noh ïa ka dei ka ïam sien. Ïa u ïoh ka council jong ngi u pyndep ka. Te mynta ïoh ka sñiaw, shi bynta ka lad ïarap, u man shi bynta ka lad u pynmynsaw, lane u ïoh ïarap ïa kane ka council jong ngi. Te Mister Chairman, ha kane ka por kwah u pynsñiaw. Oskep da em ka jingkdaw lane ka jingïajingmut na uwi na ki honorable member. Neibynta u update lane u modify ïa kane ka ïung hall lane ka ïung dorbar jong ngi. Ko ïoh lehse shi bynta i na da ïoh ïa kata ka jingemkam. Da buh ïa ka provision, da pat ïa ka, da buh ïa ka provision. Dei bynta u update, dei bynta u pynbiang ïa ka jingshikar, dei bynta u pynchna ïa ka jingshikar. Kumno kumno. Katkam ka por, katkam ka pyrthei. Ïa kane em ïa kane ka jingkyrmen. Wat leh bynta pynleh ïa kane ka thaw, ka ïung dorbar jong ngi. Em ïa ka jingkwah wow pynkylla, lane u pynmiat pynbha ïa i rukom long rukom man ïa kine ki saw, naduh kine ki chuki. Wat para i la lem kynmaw ma de la, wat tang para i la, te chem ïa ki jingkylla. Dei da buh i ïa ka project. Mynta sa man sa, dei bynta ki jingpynemkam bad dei bynta ki jingpynspeed u treikam. Ha ki wan ki wan ki bynta ïa ka department, ïa ka department ïa. Hosket, ka executive committee kwah ka pynspeed. Ka executive committee kwah ka u leh ine, kwah ka u leh ita. Hynrei u sngewsih u ïoh ba u sngewsih tip. Hadien u pom. Hawa interest lane hawa phah ïa ki wan ki wan ki kam lem ta pynspeed ïa ka. Lane kam u ma pynlem ïa. Ki nongtrei ïa i ki em sngewthuh. Ki employees jong ka council em sngewthuh. Ka kti ne wan em kam, ne wan kwah u klam. Em sngewthuh ko. Ba ne bynta ka kti. Dam ka kti pre. Em sngewthuh ko. Ba ïa ka ïa ka. Te i heini mynta sa man sa, i ruh ong, ïoh lehse to mani kata. Ki kti, ki kjat, ki to lai, ki to phet, ki to pa. Ïa leh pyrshah ki, wat ïa ba. Te kane ka ïa ba, man da em bam da sos ka. Ïoh ïa. Ïa, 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 ïa. Te kane wat em ka man sa. Ha kane ka por nga sñiaw ba ïoh. Wa kane ka jinglong ka jingman jong i. Mau man. Tang ba ki jingmut wi de ki nongklam, nongklam member. Wa waroh ki jingmut wa ki da pyrshah. Hapdeng ïa ka ïa ka sa. I pdiang ïa ka da ka mynsiem ko sñiaw ne. I pdiang ïa ka da ka mynsiem ko ïa ka. I pdiang ïa ka da ka mynsiem ko wa em ïa ka jingïa. Mynta wa mut wa i wan ïa ka kane ka ïa ka thaw. Wan ïa kane mynta u ïa u bor. Lane wan ïa kane mynta u ïoh u klam, lane u ïoh u bei ïoh noh. Mynta. Hynrei nga shim ma i wan ka wan ka jingmut. Ko wa ïa ka, wa ïa klam. Wa ïa pyrshah i ha kane ka thaw. U man ka constructive idea. Ko u chim i, u ïakren i, u pynman kam i ïa ki wan ki wan ki bynta ki wa em ka. Shuh shuh mynta sha man sar, ha jingïatoh wa ki jingpynsmat u treikam, khamtam ïa ka taxation department. Kam u man ïa kata em i ka wi ka brand ka tire. Na ka liang ka executive committee da em i ka jingpyrkhat wa da em i thaw ka bad kwah i u wai sa ka wi ka brand. Haitai haitai. Nang wa ïa u pynsuk ïa ki North East Jaintia. Ïa u lait u poi shane sha West Jaintia. Da daw buh ïa ki officer ki u biang ka. Da ïa la sei da em ki jingpyrkhat ki pyrkhat i pong school committee. Bad i em u ko saiñ ïa ki fai u ri chong i ha kata ka brand kata. Kam ba a sien lane sien Jaintia. Te kata ka jingpyrkhat ka wa da em hapoh executive committee wa ka mon u pynsuk lane u pynjan ïa ki paidbah ïa ki u treikam bad ïa u pynsmat leh ïa ka. Shuh shuh mynta sha man sar ha jingïatoh u promote lane u tipmit ïa ki riti ki lyndsur lyngba ka Art and Cultural Department. Hosket ka ba u ma pynlong em ne em ne ka jingthmu ïa ka council. Wow pynskhem lane wow pynleh wow pynsah. Hosket ha kane ka department da buh i da mang ïa ka function. Dei bynta ka mon u pynkhlaiñ, ka mon u pyntu, lane ka mon u tipmit shuh shuh ïa ki rwai ki siaw, ïa ki riam ki bat, ïa ki riti ki dustur jong ki. Em i kata ka jingpyrkhat bad ka jingangnud dei bynta u wanrah lane u pynskhem ïa ki wan ki wan ki jingemkam ïa ka riti ki dustur bad ki practice ki wa ju leh i katkam kita ki traditional item ki wa ju pynemkam kita ki wa ju ki wa u nang pynkhlaiñ shuh shuh wa u pynleh pynsah shuh shuh. Sa kyrmen shuh shuh ka executive committee da em i ka plan ka wan u step mynta wi u notify ba i ïa ki wan ki wan ki bynta u pynkhlaiñ ïa kine ki building bylaws. Em hi ka jingpyrkhat ba pynkreh kam ïa ki wan ki wan ki thaw, ïoh em shabar ïa u municipal area. Ki wan ki wan ki bru, um toh dei u leh ki khlem ka jingtip jong ka council. Em kam u wan ki sha ka council, u pynkreh kam, namar ïa kane ka aiñ da pynkreh kam ïa ka bad pynsmat ïa ka ha kine ki sngi ki por. To daw em ïa ka jingkyrmen lyngba kane ka department ka building bylaw. To da pynkreh kam ïa ka, em ïa ka jingkyrmen lyngba kane la wanrah ïa ka jingkyrmen lane ka jingïoh ïa ka council ka jong ngi baroh kawei. Te ha kane ka por, Mister Chairman, nga sngew na ka liang jong nga, sket ïa la ka man ko kata ka budget ka ym em man satisfy ïa waroh uwi uwi mo. Hynrei nga buh kata ka jingpyrkhat lada man ko kata, hynrei da ka jingpyrkhat lang khlem de ïa kei, khlem de ïa em ïa, kam ba wan de. I man ïa kita kiba da shah jied ha kane ka District Council ka jong ngi. Neibynta u ïa pait, neibynta u ïa pynlong, neibynta u ïa kreh kam. Te lada ïoh phi ba nga sket ka u CM, man na wa sra. Te phi kam ki wa sra, em ki ka hok u pynïoh. To leh ïa, to leh ïa ka, to leh ïa ka. Kata man ko ka bor. Lada em ïa ka kata ka mynsiem, nga em ka jingangnud. Waroh ine i GS, waroh ine iwa ïoh, iwa dawa ka kam ïa u dei. Smat hai u dep, leh smat hai ka u sor, ïoh man ko kata ka council ka miat ka bha. Te nga na ka liang jong nga, kut ïa waroh 26 ngut i, u da jied u paidbah i. U em ïa ka mynsiem, u em ïa ka jingkhreh lang, u em ïa kata ka jingïabam, u em ïa kata ka jingïa i jingmut lang. Ym toh em ïa lane ym toh u daw i, u kat iwa lait, hynrei iwa toh u ïoh. Hynrei nga kwah iwa ïoh iwa lait. Sngewbha, sngewbha pynbeit ïa u man ko kata ka jingïatei bad ïa u man ko leh kata ka bha ka biang neibynta ka council. Te nga la hi por uta sngewbha. Ym em dei shibun kiwa kwah clarify. Hynrei kwah kut kyrpad ïa ki opposition bench. Sngewbha. Pdiang ïa kane ka budget katkam ba la ban. Pdiang ïa ka katkam ba ban. Lada em kita ki loophole ki jingkata, to ïa pait ki. Wanrah ïa ki ïa ki concept ruh. Ha ki wan ki wan kita ki ka buto pyntrei ïa, ïoh pyntrei ïa, lane ïa u lai katkam ba kwah, katkam ba kwah. Te te em ka kyrpad ïa ki opposition. Ba sngewbha pdiang, ba sngewbha ham wanrah, ham rah ngun ngun ki constitution. Ïa u wan kane ïa u budget katkam ba mut, katkam ba mut. Te dei te ki team sa, I will soon.